ki hemen bat ki para bai jonga hau Jesu Kris akwa ban pediam sngau bha ya phi hakrukom ka bakarpang hakakerteng ka bakordor bat ka bathiang tam u Jesu Kris hoi wat hapdeng jong kane ka jing e ka bakaperthei ka yakandu anrei aingu yo blai ba shamla iano ngiyo I bau blai udang sanshar da shisha yagane ka perthai namar kat hadu ka arterik ubnai me na kilai phusau laktam kibriu ki balasakta hagane ka jingpang COVID-19 komba khatwei laktam kilayo ya ka jingkoi ngasngau ban ong amen ngangej baladau play udang ibet ya kaban pensa ya gani ka perthei komba kalong menta kapor kan sapoi hakaba ngin sa job ya gani ka jing e kabangi ya kendu menta hoi hakaju kapor ngasngau ruban aingu yo play hakabede bat gani ka jella ka jongi iyo iba haka jingele persya ya gane ka jingpang ngasngau ban ong bakalalong dasisya ka bajam kane ka wei ngakwa ya phi ba phentip bakata kalong ba kane ka perthei kan om ne sa junam kapor kan sapoi haga bau blai un sa penjot no ya ka bat ublay ulaya thu lupa da kabashai baun penjot ya gane ka perthei hakilai benta dikata kadai ka khubor ka bangakwa bangen ya penlut por ban pek negatien ka jauh ublay bat shwa kata ngakerpat bangen ya pendam kendiat haga jing duai ublay ukpa jangi upah habneng ni aingu ya meko drai ba medang sensyar da shisha yo I ya kejing don rengkat ka jong me bat kane ka perthei wat hapdeng jo kane ka jing e ka bakrau ba ka yakendu ni aingu ya kito ki mensim ki bakordor ki balayo ya ka jing koi sa shisien pan hakeleng ka perthei ka bakentup hagane ka jala ka jongi kotra ai ka jingu bangi ai ka buram syame bat hagane ka por ngi duai ba men long rengkat bat ngi lang bau men sim ba khoi sa chi sien bia kat bangi wat ya meu blai leng ba ka tien ka jong me ka kerteng ka jong Jesu amen amen ublay un sa penjot ya gane ka perthei hakilai benta kadai kata ka khubor jong ka bakut Jeremia kelenong ka baar puar kadakhat ka baar pu khandai Jeremia ar puar lenong kadakhat ka baar pu khandai ka khandau tus ngau ya ka tien utrai kai ka bangyo I hang ne ka dei ka jingkhot ka jong ublai ya ka perthei hi baro ka wei namar kata ngaya thu happy bangidang ya im hakapor jong ka jingkhot ublai jo ka jing I udang khot ya ki breu kaleng ka perthei bakin phai no kloi nakapop khnang bakin yo like im na kata kajing penjot kabashir khai kaban sawan kaktin ka jong ublay ka ong ka khandau tos ngau ya kaktin utrai nangta ngakwa bengin ya phai pat sa sha u Ezekiel kalanong ka baar puwe kadakhat ka baar puhnyau ngan penkelon yaka ngan penkelon yaka nengkong
ngiyo I ya ka jing khot ka jong ublay ya ka perthei barok ka we bakin yo snow lane bakin shashgor ya ka tien ka jong u bakin pai no na ka pop knang bakin yo light im bad hadin jong ne ka jing khot kawan ka ne ka jing maham ngan pen kalon yaka ka jingmut ka ba shisha hang ne kalong bau blay hakawe ka sngi unsa penjot no yaka ne ka perthei hakilai benta bad haga ne ka por ngakwa bingin ya phailang bat nga sa ka kitab jing pen pau ka kitab jing pen pau kalaya thu lupa bakumno ublay un penjot yagane ka perthei kabalahap syagapop jing pen pau klenong ka bakhan riu jing pen pau klenong ka bakhan riu ngakwa bengin ye pej haka klam ka bakhadu na kito ki nyau tli ki klam jing pen pau klenong ka bakhan riu ka khat ka bakhan nyau baruta ubah nyau ulateno ya ka pliang jong u sya ka sun benang de kalawan mino ka tien bajam na kata ka temple na kata ka khet kadaong la pendap ho ya ka e ka bau blay ulatmu banle la pendap ka perthei ka bayele persya ka perthei ka ba mutlap ka perthei ka ba e donut ya ka e ka bau blay ulatmu banle ya ka la pendap pikan mau ar hajas nem men shua halor jong ka ding phna kalvari hamar shua bau Jesu Christ un yap ulaong ya gini ki kentien la pendap bad habau Jesu Christ ulaong ya gini ki kentien la pendap piakan mau jia ayu hagadokapor kat kum ka gospel u Yohanes kelenong ka bakat kendai kadekhat ka balai peu nangta Matthias kelenong ka ba ar phonyeu kadekhat ka ba san peu bat san puwe ka jing khanyu jumai ka ba jur kalajia Henry Sashisian pat u Jesu Christ un sa ong biang yagini ki ju kiktian hang te habneng om shu halor jong ka diang phna Henry hang te habneng u Jesu Christ un sa ong biang yagini ki kentian la pendep bat ngahi ngadon yaka jinget ka baskem basyen u Jesu Christ un sa penmino yagini ki tien ki jongu la pendap bat onda habau Jesu la keren yagini ki kentien kay ka banjia sashisian hagane ka perthei pej ka khat ka bakhat pra jing pan pau khan riu lanong ka khat ka bakhat pra eladon ki leili bat ki jing sawa bat ki perthat baladon ka jing khanyu jumai bakrau kat kata kam julalong nadu balalong ki briu haka kendau ka jing khanyu jumai bajur e kata kata bat ka bakrau kata kata ko ki hemen ba ki para ba I jonga hau Jesu haba ka pop kala jale hadu kata kata hakis ngi jongu Noah ublay ula ong yagini ki kentien ngan pendam no yagi briu yagi bangala deptau nak mat ka kendau nadu briu hadu umrat pinshem yagini ki kentien haka kitab Genesis klenong ka ban riu kadekhat ka banengkong hadu ka bapra te kum juru onda haba ka pop kala jelei hagane ka perthei ka banging ye ementa onda haba ublay jong ka jing I la sha shu ye ka pop de hang ta ken baga jing penjot ka ba shir kai kan wan jia nengkong
kan sedang deka jing kenyu jumai kabajur barkak tien ke jong ublay kaong kat kata kam julalong nadu mendanglong kapertei ong kak tien ke jong ublay kat kata kam julalong nadu balalong kibriu haka pertei lane haka kendau ngilaya im keny hakis ngi unawa klem artatien kisngi hakabau blay umla syashu ban pej yaka jing jalai jong ka jing sniu barki kambaman ka jing kenyu jumai shen kan sajia ka jing kenyu jumai ka ban rat dingkong yagane ka perthai ka bapop nadu tenrai jongka ki jing tei ki bajrong bagi bapaunam yaki bau brio ulat dei hagani ki sngi on sapon kalon kram badonda habagata ka jing jia bashir kai kanwan anam don jakari syu nang tabut sa ka jing penjot kabaar pikan mau Ezekiel ar puwe lenong gerkot kabaar punyau kaktian ka jong blay ka ngan pen kalon ngan pen kalon nengkong kawan ka jing pen kalon yagane ka perthai ka bapop da ka jing khanyu jumai ka bajur henry tang kata kampat biang kadang don syu ka jing penjot bakata ka de ka jing penjot ka baar jing pen pau khan riu lenong ka de khat ka baar puwe badu pria bakrau kat ka jing theo shi talen ulahap na bneng na lor ki brio te ki brio kle kran benyo blay namar kata ka jing yap them jong pria napa kata ka jing yap them jong u kalalong ka bakrau o ka jing penjot ka baneng kong kawan dau jumai nang ta buat sa ka jing penjot kabaar dau pria ubahe para be jonga ngakwa bangin ya pai pat sa syau job kalenong kabalai phopra bangin ya pej hangto ya gadakhat kabaar puar bat ar pulai job ar phoprai phopra kalenong kadakhat kabaar puar bat ar pulai melarung sikijakakan syau kayor lane melayo yikijakakan syau upria yaki bangala tengkai namar kapor kajing jenjar namar kasngi kajing yale bat katma kane kade kajing keli yagabau blay ulak keli yau patemen jongi Job hato melayo inem yeki pria yeki banga lakan syau lupa ban penjotno yagane ka perthai ka bapop nang ta Isaya klenong ka balai puar Isaya lai puar hangto ngisem yaka jingkular ka bakordor ka jong ublay Hoi kan mau ba kin nyaut lagi klam ba syirkai bat bakaddu kiban sawan hap halor jogane ka kendau kinam hap haki briu ki jong ublay kito nangi kibala ya deka jingai hau Jesus Christ kito nangi kibala ya haka jingkongu yiki hukum ki jong ublay kito nangi kibala pen kre yalade ya ka jingwan ka basin ka jamu Jesus Christ haka buram kin yo lajem na kata ka jing penjot ka bakrau ka bansawan dia haka history jong ka nega pertai pai ban nga Isaya lai puar lenong bangin ye pek ya ka dekat ka bakat pra bakat kendai upai lang jong aru un syong ne haka jaka syong basuk bat hagi jing syong baskem
บัดฮักจะกายชงไทยบะใจใจกระขัดกับขัดขันได้เฮนเรย์ออนฮับเพรียฮักกับฮับกะคลาวบัดยะกันนองบะออนเป็นดูนอคอยไองูโยเบลยนักบันตากันนี่ก็จิงกุลาร์กับคอร์ดอร์กับอุลาไอฮับเด้งจงกตาก็จิงฮับเพรียกับเชอร์เคเฮนเรย์โยไปลังจงอุเบลยออนยาดางานเป็นกลอนงานเป็นกลอนงานเป็นกลอนNgilayo yiki ar benta bau play un sepenjot yagan ega pertai ka bapop kajing penjot kaban suggestion haka history jonggan ega pertai henrei ngakwa banya thu happy batang kini ki ar kajing penjot kimpat biang kadang don sakawai pat kajing penjot bagata kade kajing penjot kabakadu artan Kabaning kong kajing penjat da kajing kanyu jumai kabajur hoi kaban penkelon ya baro kijing tei balate da ubrio hagane ka pertei kaba ar upria ubahe unhap nabneng oi ya kaban penpra pom ya gane ka pertei kaba pop badai hagane ka por Ublay un saya lamno yalaki jong ki briu shatay shabneng but hang tay habneng ong kaktian ka jong ublay kinya sen sharlem badu Chris shihajar snem jing pen pau kalanong ka ba arpeo kadakat ka ban rio ubasuk badu bakhoy long utau badon ka benta ha kata kajing mi pat ka benengkong halor kini kata kajing yap ka baar kam don borshu henrei kin long kileng do jong ublay bat jong Chris bat kin yesen sharlem bat u shi hajasnem ngakwa ban yatu lengkot happy hagabayday bat kani onda habau Jesus Chris unwan hakasin ka baar hang te hekil o jong kabeneng kajing mi pat kabeneng kong kan jia shua kata kamut baro kibahop kibalayap hau Chris kinya mi pat na ki jing tap bat baro kibahop kibadang im kibalapen kre yalade on sepen kaladur yaki hakashi khalipmat Kata kamut kanika met kabaput kan thong ya kamet kabamput shu kanika met kabayap kan thong ya kamet kabamyap shu te kumta baro kibahok kibalami patna ki jingtap bat kibahok kibadang im kibalayo mat ya kajing penkaladur kin lej bau Jisu syabnang Nengkong Teslani kelenong kabasau bar ngakwa pengennya pule hagar khat kaba khan rio bar khan nyau Nengkong Teslani sau khan rio bar khan nyau nabau try hiun wan hier nabneng hang neu pol ukren ye kajingwan asin u Jesus Christ nabau try hiun wan hier nabneng bat kajing risa Dagak tien sawau angel rangba pada keturai ublay bagita kibayap hau Chris kinyami pat shua kerkat kebakat nyau anda kumta mangi kibadang im ye kibala pensa on rong no yangi lembat ki hekil o ye kaban ye shem yau try haga suin beneng te kumta nginya long junam lembat utrai Anda habangin poi hang te habneng Katien ka jau blay ka ong Ngin yasen shar Baru Chris Shiha jasnem Oh hallelujah Yaro you try Nangta Hagabakot jang ka shiha jasnem Ka Jerusalem ka batmai Rengkat bagi briu ki jong ublay ki badon hapo jong katakan nong ba
kinwan hier nang day na beneng sya kani ka kendau jing pen pau klenong ka ba ar powe bangakwa banginya pule ki artli ki dekot hangne jing pen pau ar powe lenong ka dekot ka ba ar bat ka ba lai bat ngalayo iya ka nong ba ka ba khoi ka Jerusalem batmai bagadawan hier na ublay na beneng yagabala kre kum kanang kurim yagabala panibak nang yaw nga jongka bak ngalayos ngaw kaktien bajam nagadaga ket kadaong hakmi katabana kalublay rengkat bagi priyo barun syong lambat ki temaki kinyalong gipai lang jong u baru blay unlong lambat ki barun long ublay jongki hadin kani ka jingjia ka jing mi pat ka baar kanjia bagata ka dai ka jing mi pat jongki to baro kibapop namar kito ki bandon benta ha ka jing mi pat ka banengkong dai ki briu ki bahok baka bible ka ong kilaya im bat kilaya sensyar lem baru Chris shihajar snem Henry ladapi pej haga kitab jing penpau arpuwe lenong kedekot kabasan pat jing penpau arpau lenong kedekot kabasan kabenta kabanengkong jong kedekot kaong Henry kita kibasa na kita kibayap kim shem la impat kata kamut kita kibapop yagi bala penyap hagajing penjot jong ujumai hagajing penyap hagajing penjot jong upria kajing yap hagajing taba jong kajing wanasin kajong Yesus Kristus ngap hai kabenta kababut jong kadekot kim shem la impat tat onda la pendep ya kata kashi hajar snam oh hoy kalong kabasyai kata gamut bahaga bakut jong kashi hajar snam baro kibapop kinsa imbiang badonda habala pendep ya kashi hajar snam hoy kajing mi pat kabaar kan sajia bakata kadai kajing mi pat jong ki bapop badai hang ta ken kat kum gak tien ka jong ublay usoitan un persyang ya kaban lumbiang yaki dak kata kajing temu kabasnil ya kaban lej banyale ya kata katma persya ya kan nongba kabakhoy ka jong ublay jing pen pau ar peu lenong nginya pej hang tu ya kadekot kabanyau hadu kendai te on dala pendep ya kata kasya jasnam on pelaj no yau tau soitan naga bendi jong u bat un lej mi no ban syukur ya kata ki kenjaban riu ki bahag kata ki saudong ka kan pertai yau gok bat yau magok uei uneu gok bat umagok ugok bat umagok kini kiyeng ya upai ba belin bom syem la penem leng ba ki arta baro bat ki bala mipat ha kato kajing mipat kabar ngin ya peteng ya kada khot kabapra ban pen ya senglang ya ki sakata katma kajing kenjong kita kalong komus iap kaduriau kerkhot kabakhandai bat kelele kiu halor kapengkiang kakandau bat kelele kertawir ya kajaka syong dara kita kiriu khoj bat ya katakan nong ba ya kabala I te kading kalawan hiar na ublay na beneng kading kalawan hiar na na ublay na beneng bat kalabamdu yaki usoitan rengkat bat
kato kakan hun jong ki bril ki bapop ki bakat usiap jong kaduriau ki bala yo yakaban mipat kila yo ya kaneka nong ba ka jong ublay rengkat badi ki bril ki jong ki badon hapo jong ka kumta kila persyang yakaban kerkot yaka Henry ha kata ka khalip mat ong gaktian ka jong ublay ka ding kalawan hir nau blay na bneng bat kalabamdu yaki ngin ya pej pat ya kada khat ka bakat saw jing pen pau ar pheu lenong kada khat ka bakat saw bat ya ka jing yap bat ka hadas labret syakada gapung gading kani kalong kata kajing yap kabaar kata kapung gading ken nakwa bangin yati kam jaliu syu haga bayadei bat kani kading oi kani kadei kata kading jong kadujok kaban long artat kajing penjot kabalai kajing penjot kabakat ya ganega pertai badai ha ganega jing penjot kabalai bau play un sapen khuoi no ya kapop na ganega pertai hoi kalong ke kabasngau share kai da shisha ban perkat ya gane kajing penjot kabanengkong kadai dau jumai nangta kajing penjot kabaar kawan dau pria uba kajing kia kajong om palat syu ya ka sau peu kilo shaneng bat khat due kajing penjot da kading kading jong kadujok malaki klenong kabasau bat ngin yepej hagada khat kabanengkong malaki klenong kabasau bat ngin yepej hagada khat kaba nengkong nabahakmi katagas ngi kawan ka ingkum kalawarding de kibasarong baro bat baro kibale baman kinlong uskum bakatakas ngi kabawan kan paningkong yaki ong utrai kipai kat ban om pensa yaki lemne uthit lemne katnat ho ya kani ka perthai kabala panja clear da ka pop ublay un sathangdu yaka da ka ding kata kadai ka jing shisha oi kito baro ki bajit bandon syakaliang ka jong soitan ublay on sathangdu yaki dakading on sathang yaki angak tien ka jong ublay kumbathang yauskum usoitan uday mau utau tiet begitu kibada kamon ngau bha ka jong ki kilajit bandon syakaliang ka jong de kitnat berka Bible kaong kata kading kan pen ingkong yaki kat ban om pen sa yaki lemne utiet lemne katnat ngan pen kelon dau jumai ong ublay ngan pen kelon dau pria ong ublay bat ngan pen kelon dakading dakading kabanom la syu ban penlip yaka hoj onam don kanu kabor bakan ja perthai kabala ban penlip yaka dakading yaka bau play un sathangdu yaka nega perthai hoj kidon kibangai ba kadujok hana kaladon lupa kaladon sya
ki benta ki ba syapo jong kanika ramel ngakwa ban ya tu hapi ya ka jing shisha kat kum ka Bible ya mentahi empat don kano ka jaka hakabaka dujok kaladon kane ka perthai ka ba mga bat mapi ngisyong isa menta hakaway ka sngi kan sa kalalong ka dujok kan sa kalalong ka pungjong ka ding hakaba onam la ban penlip da kanu ka bor ka ba kanja perthai badai kata ka ding ka bansa penkhuai no ya ka pop nagane ka perthai hoi ki don ru ki bangai bakata ka ding kan yai ingsa junam klem lip shu bat pitip ya kata ka jingai lapen syong nong rim hai lapen syong nong rim ha kitu giktian ki bau Jesu ulakren ya ka bangi syam ha ka gospel o Marcos kelenong ka ba khandai ka rekod ka ba sau pulai bat sau pusau snap ha ayu Jesu ong u Jesu ong la da kakti jong me te ka pentut ya me do ot no ya ka bha ya me ban leip sut ko sya ka jing im ban ya ka ba me don artli kikti ban leip sya dujok sya ka ding bom julip sya ka ba uksan jong ki yap bar ka ding kam julip hoi lada piru pidon ya ka ba kum kata ka jingai baka dujok kan yai ingsa lenter klem kutshu lada pidon ya ka ba kum kata ka jingai dongin ya pek nagak tien ka jong ublay kabalong tang makahi ka nongrem jong ka jingai jongi ayu u Jesu umut habau kren siapang ka ding bom julip kan mau nakwa banya tu hapi ya ka jing shisha baka ding jong ka dujok kanam ingsa junam hagaba khadu ka ding jong ka dujok kan salip phai biang bat nga shau malaki kala nong ka basau ka khot ka baning kong biang hadu ka khot ka balai shash ko bha nabah khmi ka daga sngi ka wan ka ingkum ka lawarding de ki basarong baro bat baro ki bale baman kinlong uskum bakata ka sngi kabawan kan pening kong ya ki ong utrai ki paj kat ban om pensa ya ki lem neu thiet lem ne gatnat kat khot ka ba ar henry happy ke be shep tiang ya ka kerteng jonga kan mi ka sngi ka hok ba ka jing pen khia ha ki thap niang jong ka bat phin yo mi shabar ta ka mot shabar ka nong ba bat phin ran sit kum ki khun masi bab sahayeng kerkhot kabalai bat phin yu roj yigi baman snap hai ka ne ka benta ka babut naba kin long ka de pei hapo ki slajat jong pi ha ka ka sngi bangale ya ka ne ong utrai kipai hatu pila juyos ngau bau de pei uyam namar habangingit baki briu hadujok kiyayam bat kilayan lenyarsa kata kamut udpe uyam bat ulanyar ayu kaktien ka jong blay kong kaktien ka jong blay kaong nabakin long kadepe hapo kislajat jongpi hagadaga sngi bangale yagane ong utrai kipai nang dapat nginya pai bat nga syaka kitab sam klenong kabalai pohon nyau
Ke kitab Psalm kelenong ke balai punyau ke dekat ke ba shipel sengapa namar sekendiat pat teu beman don shu bat men perkat benia ya ke jaka jong u te don shu aingu yau blay bagi beman kim ing sa junam hadu jok kan sepoi kapor hakabakinom don shu te habakumta kamut ayu kaneka ding bom julep ngin ya pej haki artli ki nuksa ki babej bat ki bashai kabanengkong ngin ya pai bat ngai sha unong ya tu lupa Jeremiah nong ya tu lupa Jeremiah bat ngin ya pej hakalenong kabakat nyau Jeremiah kat nyau lenong ngin ya pule hangto yiki light ligi dekot kadekot kaba arpusan bat arpun nyau syashko te ladapin ngap ha yang ong utrai ya kaban om walam jingkit naki kerdop jongka neka nongba hagas ngisa baton Henry ban penkentang ya kas ngisa baton ban omle ya kano ka kam haka onde kumta kin rung naki kerdop kaneka nongba kis iem bagi bakrau batri ki ba syong halor ka khet udebet ki da syong haki kulai bar haki kali bar haki kulai kita bagi bakrau batri jongki ki rangba Juda bar ki ba syong ha Jerusalem natas ngabha kaneka benta ka babut bat kan ne kan nong ba kan ne junom nang tas ngap kerkhot ka bar punyau Henry lada pinom ngap yanga ya kaban penkentang ya ka ngisa baton bat ban om kit jingkit bat rung nagi kerdap ka Jerusalem ha ka ngisa baton dengan tebe ka ding ha ki kerdap jongka natas ngap hai ka benta ka babut batkan bamdu ya ke yang paki ke Jerusalem bat on penlip ya ka wow kay ka bangi yo i hang ni kalong balada ki briu ki basyong hapo jong ka nong ba Jerusalem kin sumar ko ya ka ngisa batan ublay ulakular baka jingkerku kan wan hakan nongba bat kan nongba kan ne junam Henry ngiyo i saya ka weipat bau blay ulaya tu lupa balada kim kongu ban sumar ko ya ka ngisa batan ublay wong ngan tebe ka ding haki kerdap jongka bat kan bamdu ya ki yang paki ka Jerusalem bat on penlip iyaka hatu gani galajia hoi galajia nagadau jaga jingbam kongu kani kanongba Jerusalem kalasya penjot hoi habagakan hon sipai jong utitos hagas nem nyau pau hadienu Kris kalawan ban kerkut ya kan nongba bat kila penjot ya kan nongba daga batang ya ka daga ding bom julep kajingkeli hado kan nongba Jerusalem kadang yai ingsa hadu menta kajubab kabasyai kalong kanuksa kabaar ngin ya pai bat nga syau Juda ka dontang ka wei ka lenong bat ngin ya pej ha ka dekat ka ba henyau kumbaya ka Sodom bat Gomora bagita ki nong ba ki ba saudong ya ki habaki ya syai yale nuti bat kidalai bot ya ka do ka weipat ha ka rukom ka ba kum ya kini labu ya ki hakmat kum ka rukom maham ken daga baki sya
ya ka jing penshitom hok kading bom jukut ka jing kali kalong hado ka Sodom bat Gomora kadang yai ing sa hadu menta ka jubab kalong tugin ye pai bat nga sakato kan itli gi dekat Genesis kanong ka bakat kandai Genesis kanong ka bakat kandai bat ngan pule ye ka dekat ka ba ar pusau Anda kum tau try ulapan hap slap halor ka Sodom bat Gomora dau kendok bat ka ding nau try nae nabneng paralog ublay ulathang daga ding kabawan nabneng yagini ki artli ki nongba babaman daga ding bom jukut bat baro ar nagini ki nongba kila kala depe angga tien ka jong ublay kat kum ka shiti u Petros kalanong kaba ar kadakot kabahan riu ka shiti kaba ar u Petros kalanong kaba ar bagadakot kabahan riu bad habalapan long de pay yakin nong ba ka Sodom bat Gomora ulapan rem yaki daga jing penkelon kram uda bu yaki ban long garukom maham yakita kiban im bom riu blay hoy kini ki artli ki nong ba kim don shu menta ti haba komta kamot ayu kani ka ding bom julip lani ka ding bom jukut ka jing mut ba shisha jong kani kalong bakato ka ding kan om lip tat hadu bayaka ka bau blay ulat mu ban le lapendep ya ka Sodom bat Gomora ublay ulat hang daga ding bom julip bat onda habaka Sodom bat Gomora kala kala depe de hang taken baka ding ru kala lipno ho ya ka ni ka pertei ka bapop ublay un satang yaka daga ding bom julip berkat bau syaitan bat kinong buat ki jong u kim pat kelad pe kading kan yai ing henry onda bau syaitan bagi nong buat ki jong u kila kelad pe te komta kading ka la lipno badai hagata ken kapor ublay jong ka jing i ubom snau tenat ban yo i yaki brio ki bola tau bakin yai ingsa hadu jok bakin yelan nyarsa un pen kala de peino yaki haga bakin nam don shu bat khadu yawai uneu blay jok jing i un tau thamai pat yakane ka pertei hallelujah hallelujah jing pen pau ar puwe lanong kadakhat kaba nengkong bat kabasau jing ban pau ar puwe lanong rekot ka nengkong bat kabasau bat ngalayo i ya ka beneng bat mai bat ka kendel bat mai namar kata ka beneng banengkong bat ka kendel banengkong kila late no bat duriau kam don shu ka rekot kabasau Teu play unyat no iki jing jau umat baru ane ki kmat jongki baga jing yap kanam longshu lemne ka jing snausi lemne ka jing yam lemne ka jing pang kanam longshu kita ki eke bamenshua gila late no nangta shu nginya pai pat seksidi ka ba aru Petros ka siti ka ba aru Petros kalenong ka ba lai bangin ya pek ya ka dekat kabakat ar kibaya am kmi bat kiba kwa dik ya kata ka jingwan jong kata ka sngi ka jomu play hakaba ki beneng da ka batang ya ki on saino bat di Jordan rai da ka batang rem kin umno kading
menta karadep ban kuat no ya ka bab naga nega pertai usaitan beginang bot kijang kila kala depe amdon soitan shu badamdon nang pop shu hadian kata sakai pat kabanjia Ar Petros kelenong kebalai kedekon kebakalai Henry gibneng gibatamai badiga kendeu kebatamai kadbakom kadaga jingkular jamu ngiyak mi lenti hagi baga hok kasyong sa kadiga ni ken kapertei hakabamanga bat mapingin sayo bansyong Om tang shipor lani arpor Henry shiki bom jukut ki bom jukut kapertei hagabaki umat kinam donshu kapertei hagabaki jingpang kinam donshu kapertei hagabaki virus kinam donshu kapertei hagabaka jingyapru kanam donshu paralon ila duno ya gabakum ganiga pertei kadai namar kajing bam kongu u adam bat kaim Henry blay jang kajing e ula ai e yalau jang khon balakam marwe wan ban silspa yang abat ya pi berkadu ya wai lay un sa ai pat hanga badapi ya ganiga pertei gabangila duno gabangiyo i na ke Eden gabangila duno syadu ke Eden hagabanginsa yo biang sashisi ngau kemen banya tu happy ke paro ke badon hangta ki jompi paro ke badon hangta ki jonga oi kataru ladangi angnuan adu men waban keliya ya kan ka wei ka jinten hatu waban yo ya kata ka Eden ka batma hagaba onam don soitan shu hagaba onam don nong pop shu hagaba onam don pop shu hoj hagaba onam don shu ki virus hagaba onam don shu ka jingyam Hadu pikwa bandon hangta lada pipi dia yo Jesus balada pilap diang ya u entama ya ke dei ke jompi aga juga por penkre ya lagi anda habun wan hakapura henyo penyesyan batu haga jingsu bar haga jika